khot ke KSU kentup nadu kinongilam ke KSU ke North Kasil District kiba kentup yu ba Ferdinand Kharkamni kum u presiden uba lambok rembai sekretari nalor kiwe kinongilam jeng ki circle boper mentagasngi kesan tarik ujeliu kila lej ban sanranlang yu samla Lester Nongbet ubadai u general secretary ke KSU umsning circle ubala syakot hajar haki pulit ke umsning outpost hakabai David ke jing syakot hajar usamla Lester Nongbet haki pulit nakaliang jeng kinongilam ke KSU North Kasil District Mantagasngi kila penmi sendan dakasur ke bating persya sorkar jela kamta miki bor pulit dakaba penpauru bakinum asyo ke jinge trailang hakabadai ba jing syakri nakabanta ka syong suk syong sngan jong gari bat ke jelahi barok kawai kane kesur kalami tang hadien ba wei nongilam ke KSU na umsning circle ula syakot hajar penban haki bor pulit ke umsning outpost hadien bagi dikot ka seng man haka artrik ujeleu kilayo ban bat kawai ke bus traveler ke blaket kembakan ringut ki muslim ki belawan na UP ban lech hasil char Hadin bakane ka bos kala penyang hapo ka wei ka terpom ka budan ha umran. Haka bakiti ki muslim kilami syabar ka bos badanru na pedeng jengki ki belaya syarum seneng badanru ki belathia habar ka tega bos kabayang ha ka tega petrol pom. Halor kane ka jing obat ka KSU ki muslim. Nakaliang jengki bor pelit ka district kala pengat penban yunong ilam ka KSU na umsning circle usamla Lester Nongbet hakikat tu ka neteliki kendon anju ka Indian Penal Code. Ki bakantob ka shispa propra shispa nyopunyo shispa propo bat arspa lai jong ka Indian Penal Code. Bat ban khot hajeru yo ne nongelam sya umsning police outpost mentak sengi kesan tarik jeleu yo ilm ba ki lak tai kbor hadin ba kinyang ki khot jo umsning sekel ka jing ya tristom nadu bestang ki bet jo district ban pengor perking ya kali kawan jong ki breg benabar kam ki kali nabar jong jela lemba jong ka jing simkhya jongi ya ka jing postet jong ni jungpang dadang bet apo syati thang lamingi ka Assam ka Lakiu syadu ka Syajar Tam matkiwi ki jela ko ka Victor India tasngi songo hadin ba menden yo ya ka sik syakot jong wei ni ki member secretary jong komsing circle ban wan hajir alor ka jing kem ya ki tu ki breu ki ba ja tu kamit jong ka artrik jonga janbet ka ba khatwe ba je bat ka ba person ngo ya kaseng kalong ba kum kita ki khot ki ba tristom ki ba sngi ban met bat steng sniar kumju ki leit ban up perking ye borok kini jaka ka than usning bat kumju ru borok kani ka thamri bhoi jongi khamtam ki kaput ki badan station po boda nadu block 2 siang molsnai sepo than jerang rani bari dari kai ke besun ngo hangde kalong ba wat hadin ke jing tristom jo keseng ba klai lang ki perlok nong pathai kubor bat kinong ringdur keseng ke kamchong thai nadu pasdang jong ne ka khlam ada sedang nadu ka lockdown ke ba arklai trik ubnai leber kumta teter hadu menta inang ile ban perking ke jigrong jingmi jong kibril penabar napo apo ka jela ka jungi hari ke besun ngo kalong ba khot ubatristom usakhot hajer hangne apo thanat umsning outpost te kecekli kalong ba hato ngimdai kita ki nong suksnong jongane kabri unyu trap bangin tremon sobha bangin kem yakino no kali ki penkhani yak kendon kefriu lane ki bayat ki bonrung spo jela jungi hakpor khadwe beje khar beje yang ki samla na po komsing circle mars new kem ikte kali ki bakit khanrengut kita ki breu ki buan na po UP nyimtep sei ki let rei ka jikli kalong ba khamsha yaki lane tho po transit pass ka joki bakila ban wanrung hapo ka them ribhoi jongi bakila ban parking e kali jongki kila kimla bakin yai ban showroom seneng kimla ban ya shong khanrengut klem ka jingya jingai iwe khamsha eki ba bakindon hapo kata ka chaka po umran hangtei bakin yashong yathia hangtei hapo ka phlau jong te ka petrol pom bat kumta teter nerliang seng klale ek pedai hadin bayu kem yeki kala pentep mardor woodwood shaw in charge jong kane ka umsning outpost herai ka sulungo pat ba lapoi tai sti hangne yeki samla nongilam jong ka umsing circle Tengah so benong ka message ka belong clear ba sa government
lada nalang kaseng kabu yang kecing telang bat ka police department kabu kecing telang bat ka sarkar henry lada yakine kidkhot ki batrestom minmet bat stengsnia la ban pha iki de ki khot hajir bakila pen kenya taka ain chispa sau CRPC lane ya ka kene ka lockdown kalong ke ke ka babakla nomor balai lada nyenu jor ya ka jingdon jong kita ki patrolling hangne hapo ka highway riboy NH6 kalong ka baduna hadu kata-kata ka bawat kini ki tayo gilalit dro ngidang yok kem na kapor kapor pat ka message ka banga kwa ban penban hangne kalong ba mentas kman kaseng lada kayo kem kino ki kali kino ki barjela ki bondrung shane shapo ka jela ka jungi shane shapo ka district ka jungi ngimtep la ki ya shapo silchar le ngimtep ya shapo mizoram haba phiarung hi po plawing ka jungi ngidon hok banbu ya ka jingkli ngidon hok ban kem yaki ban IT shaki pulit henry menta kadai ka por ka kam ka jungi nagliang kaseng hapo ka jingilam hapo ka jingpet jong kanot kasil district unit dekat berborok ki circle hapo ka Temri Boy ba kanam dan syu kanu ka jingi telang bat ki bor pulit bat ki bor sarkar bat kanam dan syu kanu halada ka don ka jingi kem yakini ki bru barjelaru kanam dan syu ka jing petep bat ka jing jia ke i baja shkmat kan shong hi ka jing jabak ka bak jing bakli jong ka sarkar bat ka police department jong Boy bat nga suru ba kamdei ka kam ram jong no juno officer ubudan shabar jong ni district uban tip ban ai kat kum ki clarification bakata kali kawan the umpniang hangte hapo kapom umran kata kalong babakla kumas tip yapi kalong ba kidkhot ki khamsim lakran lemba ka phone shano ru lane ki tip sangiru hare ki don be hatu spot hangtu hapo spot ban tip ba ka petrol pom kala khang nadu ka por khnai beje kate ka kali kala poi lada baklai ka por kum ba kharui beje kharui steng banaliang ki khot ki jungi kitep bat hangte kumas petep api ba ki khamsong ban lethe ampniang mas ndep the pniang ban mi handai ki let hangte ban parking ye kali harut jong ka petrol pom ngan spni pi lemba ka dor ki saki bangidon bat ngin pdi ye piru ki dor ka ba ki la siang ki jan hangtu po beranda bakin thia hate hapo ka petrol pom bat kalong kata jing penkhen ye kundon lada ngi ong pun kenya kundon ade ban kem ye kitu ki breu hatu ki por ki bami ban kenya ka por ka lockdown ban yara i ki pliang samoj ban yatit ban yait rali ki lenti surok ka baplong ya to ka ya kata ka jingai kundon sispa sok sau CRPC kalong pun kenya ka ai henry naliang kaseng hadu menta meneru di kampung kenya no ka ai i boro mi ka andru bangiwan menta hangni po alpus i penpau i jing shai jongi bat ngi kwa ru ba ka jingle ka jungi kamdei ka jingpha jingmentoi jungno hanrai namta ka chai beriu ka chongi hi umta naso ban ong ban biang section banaliang ka KSU hapo not kasil district unit ane hapo report tham report jungi ninambo su kanu jing telang kanlong bai ka jing tre jungi mon soba ba ninam petep su ye kanono bat haju por ka jing khanra ka jungi ngidang pen he shu bawat mentaru ninam kot ye ka jing khanra jungi laki dai sedikit han border kamtam bagi napun klan shu ya kajing para bat ni kenturu ibaro ki para dukhat apo ka Temri Boy jungi bagi ni tre stom bagi le ya kai ka ba kaseng klap thai ki kumta kalong ya kajiskan jo ka chai bru jungi